Nga preso ba ya pi ki paralog ki bisnat ban pa ya kani ka video ha kani ka channel. Shong sa jngai na ka club jong ngaOng ufan ka Barcelona hadin ba ka Barcelona kalamat ia kanam ya ka halaying Persia ya ka Inter Milan ha ka jingel kai jong ka Champion League. Hadin kani kanam ya ka Barcelona kala du jingkermen bandrung sya ka round 16 menta ka samoy ha ka Champion League. Hadin ba ka Barcelona kam syom laban penjob halaying haka jingele kai Persia ya ka Inter Milan kumta kalapan bitar ya ki fan jong ka Barcelona da ka bakila kento yaw ne orang yele kai abdin jong ka Barcelona Marcos Alonso hadin ba syom laban kerda ya ki rang yele kai Bashakmat jong ka Inter Milan kumta kine ki fan jong ka Barcelona kila kento lengba ka Twitter jong ki da ka ba ki tweet kumne. Along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways.